pajba nung snong juga mau kan reo pat kamaulen ha ka sipale ka shpotri yo yong arjar opsan kilale shmadar ting police station halor ka jingsa khot haji re ki shpongut ki nong snong ba kan tu bi ki phrangut ki rang ba pat armut ki long kami ka jingsa khot haji re ki shpongut ki nong snong mo kan reo maulen kare halor ka jingjia ka blaja men ha ka arpotri kula lokor arjar opsan ha ka ba ki ar snong ki la persya ban persenge ka jing pentre ka skul ram krishna mission ka balate klem yo jing pen ka snong na ka ba kan no padu akting sordar bamenta lo ayak ti ka jaka klem petip siki nong snong joki ar snong ha ka ni ka sngi sha khot hajir ki plate la thmu ban khot iwe hadin iwe par here ki pai ba kim syam la sha pat ong ba ni download hang ne ngin rung lang bet baro shapo kumta hadin bi ki pai ba jing ki te ki artli ki snong ki la pat triang bat rung bet po shipongut keyboard plate la sha iki ban rung shapo ban tiang besar. Yang ini kan semua cibaladon lang hatu ni. Hot sistem kau lagi, hot sistem kau. Mereka ni dah bukan pajak, jauh pajak. Kanbor mesti. Ya, dan bahkan syukur mungkin orang tu bahkan syukur juga, pokoknya pasti orang ini. Totong pangilaru siapa yang saya terima. Kalau kau ini hak cuci kapur, hak cuci kapur lah kau yang ini. Kemudian siapa aku orang baca lu terkau kapur. Kapur orang baca. Terlibat, terlibat. Arba jadi. Kakak cik keluar baru kau. Main aja. Main kan? Main.